Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Namar babam khmat belang du ei ubreu yala ka jong ka jing im kadai ka neken bala urlong sisa ka jing ong ka khmat namar ka khmat bat ka ne kadai ka jingji ha Suratpur district jong ka jala Chhattisgarh uba garsai uba don san phosnem ka arta na Suratpur district jong ka jala Chhattisgarh ula thit khnang ya uwe ublang hakaba ula lej ai kum ka jing kinyi hakawe ka temple hadin ka jing ai burom syaka temple usai ulah kemen si kadai e ba ulah la ban pen urlong ya ka jing kwa ka bala slem bah jong u ban ai jing kinyi hakate ka temple bat kumta kila oddo bat syed bang bah ban yabam khawai ya utei ublang hakasnong khopadham ka bahajan mandapur hakasngi ublei ka badai ka artarik unaitung ar hajar ar pholai ka jing khawai kalalong ka basyong sid bah hakaba kilaya bun kibaya bam siam ya katai ka jingta kabala syad bang bha na utai ublang senrang henrei na kamta ubagar ula jit khnang ban bam daga khmat jong utai ublang ubala syad lang ha katai ka dok khawai maryangut ya katai ka khmat blang syem layu lat sati ban kthai ya katai ka khmat blang bat ula kumngut no syapo bat markumta ka khmat jong ublang ka sakut ha updot jong u la persyang ya bun kilat ban pelaj ya katai ka jing sakut ka khmat belang henrei hakabo melak sati bat ulah shitom jur ban ring bat penhir mensim kumta la letra marmar sya hospital henrei ka jing letra kelas lempalat bat ubagar ulah klat no syenhi kumba syak penyap ublang